Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ki khun ba ïeit jong U Blei, ki khun ba siewspah ki jong U Trai, ki hynmen bad ki ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga da ainguh ïa U Blei bad ngi sngewnguh ïa U Trai. Shisha une U Blei ba ngi shakri um ju eh khunswet ïa ngi, um ju eh rangli ïa ngi. Ngi don ha kane ka por ban shahshkor, ban sngap ïa ka khubor ka jong U Trai. Nga ai khublei ïa phi, naduh ki long kpa ki long kmie, ki khun samla, ki paralok parajor, uwei pa uwei baroh, kiba sngap bad kiba shahshkor, kiba pdiang ïa ka khubor ka jong U Blei ha ka kyrteng kaba im, kaba don bor ka jong U Trai jong ngi long Jisu Khrist. Nga da ai khublei ïa phi. U Blei jong ka jingsuk, U Blei jong ka jingkmen, un da kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor ha kane ka por kaba kynta. Nga pdiang ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por. Da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei, nga ïeit ïa phi. Ka khubor ba U Trai buh ha ka dohnud jong nga, ïa kaba nga don ban sam hapdeng jong phi jong kane ka por kaba kynta. Wat kheiñ sting, wat leh sting, wat long u bym suidñiew, wat leh kum u bym patiaw ïa ka jingwan kaba arsien jong U Blei bad ïa kane ka jingrong noh. Ka jingwan ka jong U Blei ym don ba tip ïa ka sngi. Ka jingrong noh ym don ba tip ïa ka por. Kane ka dei ka jia ryngkat bad ka jingjia kane ka long kyndit kyndit. U Jisu u kren, kitab Jingpynpaw 22, ka dkhot kaba 12. Ki kyntien jong U Blei, ki ktien jong U Blei, kaba ïathuh ïa nga ïa phi, kaba la kren lypa ïa nga ïa phi, kaba la pyni ïa nga ïa phi, ka kyrsiew ïa nga ïa phi. Ki kyntien ki jong U Blei, kaba U Blei u kren, kaba u ong kumne: Ha khmih, nga wan kloi, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga. Ngan ai nong ïa uwei pa uwei katkum ba long ki jingleh ki jong u hi. Ki hynmen, ki para, kiba ïeit ïa U Blei, kiba ngeit ïa U Jisu, kiba ïeit ïa ka ktien jong U Blei, kiba sheptieng ïa U Trai, ki khun ba siewspah ki jong U Blei, nga don ban ong ïa phi ha kane ka por. U Jisu u ong, nga wan kloi. Ka jingwan ba arsien jong U Blei bad ïa ka jingrong noh hi kan jia, kan long. U Jisu u ong kan ym slem. Kine ki kyntien ba U Blei u ong: Peit bha ïa lade bad ïit bha ïa lade. To bishar bha ïa lade. Pynthikna bha ïa lade. To da sharai bha ïa lade bad to da sumar bha ïa lade. Lada ka jia ka jingrong noh, hato ngin shah rong ne em? Lada U Jisu un wan noh, u shem ne em ïa nga ha ka jingngeit? U shem ne em ïa phi? Haleluya. U Trai u ong un ai ka nong ïa uwei pa uwei u jaitbynriew katkum ba long ki jingleh ki jong u hi. Lada ngi ïeit ïa U Blei, ngi shakri ïa U Trai, ngi leh ïa ka mon jong U Blei, ngi trei shitom na bynta ka kam jingpynim jong U Blei, ngi kohnguh ïa U Blei, phi im hok, phi sumar khuid ïa lade, phi ïaid ïa ka jingshisha, phi kren ïa ka jingshisha, phi im ha ka jingshisha, phin ym sheptieng ïa ki bor jingdum, phin ym sheptieng ïa u Soitan, phin ym sheptieng ïa ki ksuid, phi sheptieng ïa U Blei. U Blei un shem ïa phi ha ka jingngeit. Ha pyrthei phi ïam, phi ud, phi jynjar. Ha pyrthei ki ummat jong phi ki mih. Ynda wan U Jisu, phin ïoh ka nong jong ka jingkmen. Phin ïoh pdiang ka bainong na U Jisu, ka jingim kaba bymjukut. U briew ba im ha ka pop, u briew ba ïaleh ha ka pop, u briew ba im ka jingim sngewbha pyrthei, u briew ba thok, uba shukor, u briew uba la jngai na U Blei. Ynda U Trai un wan, lada u shem, lada u lap ha ka pop, un ïoh ka bainong jong ka pop. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Wat kheiñ sting, wat leh sting, wat leh bym suidñiew, wat leh kum ki briew bym patiaw ïa ka jingwan ba arsien U Trai, ïa ka jingrong noh ka jong U Trai. To ap khmih, to khmih ïa lynti ban ong, A Trai, lano men wan ban shaw noh ïa la ki jong? Isaïah nongïathuhlypa u kren na kitab jong Isaïah, 40 lynnong, dkhot kaba 31. Kita kiba ap khmih ïa U Trai, kita kiba khmih lynti ïa U Trai, kita kiba ap ïa U Trai, ki sharai, ki duwai, ki trei shitom, bad ki ïai khmih lynti, bad ki ïai ap, a lano men wan, a lano men wan ban shaw noh, ban rong noh ïa la ki jong? Kita kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor, kin pynthymmai bor. Kiba ap khmih ïa U Trai ki da trei shitom bad ki da shah shitom nangne, ki pynthymmai bor. Kin don ha ka jingpynsleh jong U Blei, ha ka jingdap ka jong U Blei, ha ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Haleluya. Kin da her shajrong, da ki thapniang kin her shajrong kum ki pukni. Kin da mareh, kim ju sngewthait, kim ju sngewliwai, kim ju sngewthait ban shakri ïa U Blei, kim ju ngiah ban shakri ïa U Blei. Ki khun ba ïeit jong U Blei, kiba ïeit ïa U Trai, kiba ïeit ïa U Jisu, kiba ap khmih ïa U Jisu, kim ju man thait, kim ju sngewthait ban shakri ïa U Blei, ban duwai ruh. Ki ïaid, kin ym sngewliwai. Haleluya. Nga ïawer ïa phi, nga kyntu ïa phi, ko ki hynmen ki jong nga, ki hynmen ha U Trai jong nga, ki para ki jong nga ha U Trai Jisu, kiba ngeit ki jong U Blei. To ngin ym kheiñ sting, to ngin ym leh sting, to ngin ym long ki briew ki bym suidñiew, ki bym patiaw ïa ka jingwan ba arsien ka jong U Trai jong ngi U Jisu bad ïa ka jingrong noh ka jong u. Namar ka jingwan ba arsien ka jong U Blei kan long kum ki sngi jong u Noah. To ngin ïa pule ïa kata na ka Gospel jong u Mathaios, 24 lynnong, ka dkhot kaba 37. Ki kyntien kiba ong kumne: Te kumba long ha ki sngi u Noah, kumta ruh kan long kata ka jingwan u Khun u briew. U Noah U Blei la jied ban pynbna, ban ïathuh sha ki briew ïa kata kaba U Blei u thmu ban pynjot ïa ka pyrthei da kata ka jingshlei ka um, pynhap da u slap. Ki briew ki ong ïa u Noah u tymmen uba bieit, u tymmen u bym sngewthuh, u tymmen uba la long uba la arkhlieh. Ki da rkhie beiñ ïa ka jingïalap ka jong u. Ki kheiñ sting ïa kata ka jingthmu ka jong U Blei. Ki leh bym suidñiew ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Ki leh bym patiaw ïa kata ka jingthmu ka jong U Blei. Kim sngap, kim ngeit ïa kata ka jingthmu ka jong U Blei. Ki rkhie beiñ ïa u Noah. Ha kine ki sngi kiba kynta ruh, barabor phi ïohsngew ka jingïalap ka jingwan ba arsien. Man ka sngi phi ïohsngew ïa ka jingkren ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jingrong noh. Kiba bun ki briew jong U Blei phi ïohsngew ki hikai ka jingrong noh, ki ïalap ïa ka jingwan ba arsien ka jong U Blei. Te ïoh lehse phin kheiñ sting. Ïoh lehse phin leh bym suidñiew. Ïoh lehse phin leh kum ki bym patiaw, kum ïa ki sngi jong u Noah. U Blei u la plan. U Blei u la thmu. U Blei u dep thew thik ban pyndep ïa kane, kata ka jingrong noh bad ka jingwan ba arsien jong U Blei. Kan long kum ki sngi jong u Noah. Haleluya. Nga ong ïa phi, wat long kum ki theisotti kiba bieit. Ki theisotti kiba bieit ki don ka lad ban lait im, namar ki don ka sharak. Hynrei ka jingkheiñ sting, ka jingbym suidñiew, ka jingbym patiaw, ka jingbym kheiñ kor, ka jingbym ñiewkor, ka sharak ka jong ki kim don umphniang. Haba ym don umphniang, kaei kaba jia? To ngin ïa pule kata. Mathaios 25 lynnong, ka dkhot kaba 5. Ïa ki ktien ba ong kumne: Haba uta u nongleit kurim u la pynthut, ki la sam thiah baroh bad ki la ïoh thiah. Ka jingwan u nongleit kurim ka thew kum kine ki san ngut ki theisotti kiba stad bad san ngut ki theisotti kiba bieit. Kiba stad ki da ap khmih lynti bad ki da pynthymmai bor, ki da kynshew ïa ka umphniang, ki da sharai bad ki da duwai bad ki da khmih lynti bad ki da ap khmih lynti. Kim ju manthait, kim ju sngewthait, kim ju samthiah. Ki ñiewkor, ki da kheiñkor. Haleluya. Ki pyndap umphniang ka sharak. Ki theisotti kiba bieit ki ïoh thiah, ki samthiah, kim suidñiew, kim patiaw ïa ka jingwan nongleit kurim. Haleluya. Kane ka por nga ong ïa phi, ngi mynta kum kiba ngeit jong U Blei, kum kita ki nongbud jong U Blei, ngi tip kane ka plan jong U Blei, kane ka jingthmu ka jong U Blei, kane ka dei ka mon jong U Trai, kaba un wan ban rong, ban shim ïa la ki jong. Bad ka jingwan ba arsien jong u kan jia, kan urlong. Haleluya. Nga ong ïa phi, peit kine ki sngi kiba ngi im, shisha ka pop ka roi, ka pop ka bun, hynrei ka jingïeit shisha ka da man khriat. Da man khriat shisha. Pule kata phin lap na Gospel jong Mathaios 24, ka dkhot kaba 12. Te namar ka pop ka man bun, ka jingïeit kiba bun ka man khriat. Ka jingïeit para briew ka la man khriat. Ka jingïeit para lok ka la man khriat. Ka jingïeit para marjan ka la man khriat. Ka pop ka roi ka man bun. To sharai bad to duwai, naba phim tip ïa ka sngi lymne ka por ka jingwan U Khun U Briew. Naba phim tip ïa ka sngi lymne ka por kaban wan rong noh ïa phi. Kane ka jia ryngkat, kane ka jia kyntien. Buh ka jingkyrmen. Ong ka ktien jong U Blei sha ki nong Rom 12 lynnong, ka dkhot kaba 12. Kiba kmen ha ka jingkyrmen, kiba ïaishah ha ka jingjynjar, kiba ïaineh minot ha ka jingduwai. Kiba la kylla bamut, kiba la ïoh jingmap, kiba la thaw thymmai, kiba la kha arsien, kiba la kup ïa u briew bathymmai, kiba la pdiang ka jingpynim jong U Trai, kiba la ïaid katkum ka mon jong U Blei, katkum ka ktien jong U Trai. Ki briew kiba U Blei u la dep pynsum pynsait, ki don ka jingkyrmen. Lano men wan Trai. Ka jingkyrmen, haba don ka jingkyrmen, ka pyndap tang da ka jingkmen. Ha ka doh, ha kane ka doh, shibun ki jingeh phi kynduh, ki jynjar phi kynduh, kiba ïaishah ha ka jingjynjar. Ka donkam kawei pat ban ïaineh minot ha ki jingduwai. Duwai khlem da put. Sharai duwai. Haleluya, Jisu u ong, ka doh shisha ka tlot, ka mynsiem te ka smat. Sharai duwai ba phin ym leit hapoh ki jingpynshoi. Ïaineh minot ha ki jingduwai. Sharai ïa la ka jong ka jingim. Ri kyndong ïa la ka jong ka jingngeit. Bat skhem ïa U Jisu ba phi ïoh ha ka jingim jong phi. Ïaineh skhem ha ka jingpynim ba la pynim ïa phi. Wat leit shuh sha kito ki jinglong barim ba phi la ïehnoh. Phi la ïasuk bad U Blei. U Blei la map ïa phi. Wat leh shuh ïa ka pap. Wat kheiñ sting. Wat leh sting. Wat long kum ki bym suidñiew, ki bym patiaw ïa ka jingwan ba arsien U Trai bad ka jingrong noh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingwan jong U Trai, ka jingrong noh hi ka la jan, ka la hajan. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka khubor. U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor na bynta ka burom jong U Blei. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por.